lej menta syakace enterprise kabati wholesale ya kitiar don kam nak menta ki jongphi phila banyo ya kitiar ki babun chai nak ani kadukan nadu ki disposal kom ki paper plate badru ki wei lada phisngo janjar ha kaban wartiar kamtam haki sngi bomlong yo phila ban supon ha uni nombo prapra lai nyeo non khandai iwe saunon kane kan pensuk ye phi ha kaban wat ye kitiar haki sngi mi kam kerki haki yang kisam ki jongphi lej menta syakace enterprise Haga cakatei jongga district council kabala I khongrang nadu usnam archa kharkhandai nakidau kaching bomla banpen urlong ya kaching thmu jongga council mentala IOI bahakini kiching thmu teyeng banpen mi pisai ya council namar kaching bo I khongrang kala kalalong kachaka ban Ïohlad ya kibriu kibale ya kinu ki kam auria hakitei ki yengja jongga council La ban kedau paha kitei ki yengja hakapur bak kidkhot jongka isi kapabat menta hapo jongka khasihil autonomous district council KHADC kilalej ban jurep lalam baha kini ki yengja kidon ki chan kinam hapo kitei ki yeng padro ya ki chingdro dur ha ki kenro jong kitei ki yeng kani ka Jaka jongka council kadei kapadon ha ka chingking kalong kapadon ha chan kapung umyam